Hai si Shanghai kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai kat kum ko jing tho jung ki reports ha ki than jung ka Odessa kala syasiat pen prabun teli ki building ha ki sipai jung ka Russia ha ka tai ka jing set missile ka we ka hotel kala pra hapo ka tai ka hotel we ubade uno try hapo jung ka tai ka hotel ulam mensau haka jingwan poi jung ki misal jung ki sipai ka Russia tang badan bok ki nong wan sa haka tei ka hotel kim simpat lawan namar kampat tei ka po jung ki dang don tang utei nong trei uba pen khoi ka tei ka hotel haki we pat ki benta saungut ki nong shung snong jung ka Ukraine ki layap hasyan khat lai ngut ki la thia hamadan haka jing sau ju haka jinya thu jung ki we pat ki reports haki than jung ka southern Ukraine kan baki sipai jung ka Ukraine kila persyang ban set daki misal sik sipai jung ka Russia tang baki la syak khanglad no haki sipai jung ka Russia kitei ki misal jung sipai Ukraine ki mlashu ban bthei shaki jaka baki la thau hanrei kila shup thei no tang hasun haka we pat ka jingset misal jung ki sipai sun ka Russia hapo Kherson ki school ki karkhana ba pher ki la pra khat haki bom jo ka Russia bonru ki nong shong shnong haki tei ki thai ki la mat ki jingthngan namar ka jingdo no ki yo ki hat bom poi sho ki marbam namar ka jingshah set haka Russia ki jaka pen poi mar jong ki we kiri ki la do no omla sho ban pen poi marbam haki tei ki thai ki khlung khna ki badai ki nong shong snong jong ka Ukraine ki lamat ki jingshah thangan kat kum ka jing thu jong ki reports la shio sngaw tang ka jingyam haki tei ki jaka namar balando ka bam hanrei na kaleng jong ka Russia pan kam shimla sange satya ya ka jing set misal ban jing ther bom haki tei ki jaka kat kum ka jing thu jong ki khubor kat no ka jing sausen ai haki tei ki thai bat ka jing isang sot ro ya ka jing yam jung ki khlung khna namar ka jing thangan khublai shi